ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Wajib tu keluar yang cing bam dah masih cengi. Kita kayeng. Kumar kari. Kita kayeng. Kita kayeng. Hadim leo jingtep bakwe ni gikin huan jang seng nyam Hindu kathmu berwan chanong ba shelong ban pen priang ya khubor ban percha bam da masi marma gikin huan seng bhalang ba pher ha kan ga jela glahir chu umroi airport ban khang lenti ya kan gikin huan bakan om yo la berwan rung hanong ba shelong kiseng bhalang bakin thop ya KSU HYC bat hito kil ap de kenta shaba jong ka lingsun ban khangla de ka kin hon namar baki yo jingtem bagata kin hon kan wan poi ha ka pot kan arbiji teng sngi kiseng hito kla tur airport haring ka ki plakat ki bran ni jing tho ki bong wat penyahap ya ka mi jongi bat kamasi nang ta ki jing tho ki bong pila poi sho pot ubapalan wat penshit ban pen khethma bat ki pat ki jing tho Wan ke sini hi wan kawai ke sur kalong ba kamdei ke ba ngiwan ban namta jono hare kedai hi namta jongki pajba jong kari khasi bi ke sini hi kaba hakaba kidon kita ki bor man nabar ga persang ban muslia wat habai dei bat kar kum im kar kam bam kum di jingiru namar ngi hi nadu kemen barim musyam ladon hi kano kata ka restriction lane ke jingkhang ba ngide bam yota ngin bam yota ngide ban mane yota bat ngin mane kata wa hadu menta maneru hakabade bat ya kano kanyam hakalyang jong hari khasi jungi hi ya lai lut bat ngim syam late lakum hiru yanoru na kalyang jungi hi kumbang akran skmat ba ka KSU hi kayang namta jong upat kebri nyutrap kamdei bang yang tang namta ya yalade lane ya kajisem reng yang hi namta jumpai berinyo trap bat kadai klumlang ya baro bat kane kubor kapeni ya la kadai sabar jong ka jalan hapo ke jala ba ke isuhi kanyang bat kanyai yele hi ban penek pensa ke kata ban berim ulahi kai bala tin tingi ban im banyat banyang bat kalong renyang ke jingi kibriu bangi donah ne hapo dikasi ngilong kumne bangilong ru kadai ke jingi kai men berim bat kinumla hiru banwan jenrat jubor yakum kita na kalyang ke jingi hi la kadai na kono bentaru nyele hi kat bala ban pensenge ya kum kine kijing muslia banabar lagade na po rengko lagade na po sun malagade na po umru kaki su kayang hinamta kadau ba je bro ban persya ya ki gua persang ban muslia yangi bor ke distrik ngistu hi kidon laga jong kamram kata kalong ban nomdon kono kata ka law and orders harengi hingi ong kransai bangim syam la pentut ino lagade kayat kayeng lagade hakano bentah hanre ya uta u khot jong due pat kita kiruniam haba persang banwan ra ya kubor bakla ki jai mru jungi ni tengi ong persya bagi banakil yang jungi ni persya lailung naiwa angi pai sukar pi na ka wei ka isu sakwe ka isu ka sulong tangkut ta ka jing kran bangi sungau tangki news harengim sim lai i ta jing pushe lai ban sim khia ya kino minta ta ka dau ba ke isu ka hari po madan namar pilai ki lat patai kubor lembah ki lat patai ki jungpi hiru wat u menteri rangba ru udang kenyat sakibor distrik hakaba bakadisi kadon kata kubor ban ai permission hari haba hangne baki har hangne po umroi ni ipat kam ngimsem lai i yau tau so hakaba nakaliang disi nakaliang jungno hanrei lara uwan nakaliang uhap menhari hangne hapo airport sudah ka jam takasi rangi i bakane kam don kano ga jing sumkia na kaliang ka jungki ban perkhat nam ta ga jing jung pajba ba dia kata kamen sim ka bodon ka ga jing kwa jung pajba ha ga jing karan ki supan confirm ngi ba menta kasi ngomuan takunta adin bangi yo jing tip menem stem ladon ka kubor don ki bri kala pentip ngi naki tolong kubor ba per ngi do iru ka kubor ba kadon ka jing tmu jong kini ki bri ki ba hagi ni sngi gila penpau baki kwa banwan hang ni shulong ban pulong ya takarali ban yalap lane ban penbana ba borok kinong syong jong kari India ngi ban sange ya kata kabam do amasi kumju ru ban penbana
kum kinong shong jong kari India ban itu no ya kata masih kum kata kami jong kinong shong jong kari India tingi yo jing tip mene ba kini gibrio nangti na po Imphal mentaka singi kin one poi hang ne po Shillong Airport akapor khat arbaje te nakaliang jo kaseng hi kum bangi layeng hak nong rim ka baskem nadu ka singi ningkong ka bagi thumu ban wan ai ka press statement ka jong ki ngila ong da ka basai bangim sha ya kinu gibrio na bar ban batai start bakum juru ban penbor yang i kay ka bangi day ban bam kay ka bangim day ban bam kay ka bangi day ban mani kay ka bangim day ban mani bat kum juru khanang khamtam ban penbor yang i bangin nget ya kata ka masi kum kata kemi jong kinok jongi kay kalong kay ka bangim ya ha bat ngim priang da lele ru ngingi bu ya imei bat ki kemi ki jongi ki men ki parakan the ki jongi ha kata ka kerdan ka bahajrong dei bang ngipen yang kat bat ki marat lane bat kamasi bat ki so kata kari jing so go jongi tingi wana kani gasngi hadin mengiyo jing tip bakini gibri kin wan ban jarang dia po Shillong Umroi Airport ne undang ilapoi pa kani jakang yo jing tip bakini gibri kim sim kinom wan mentang gasngi rei ki don pat ka jing tmu bakin wan lasai gasngi ha juk kapor por khat arbaje tena kaliang jong seng ngila keren ka basai ki wan mentang ni ki wan lasai ni ki wan ha kanu nu sngi tarang yo jing tip ka jing wan ka jong ki ngin wan ban penpau ke jing persyak bat ban penting kena bakini gibrio kim nomyo alat bandrung syakani gari ke kabi ya ka jongi kumba kalong hi ki dekhot jong kaseng hakeleng ki jaka ki badon apo riboy ki badon apo Shillong ngilong alert ngisong ngim song tha gidon ki sus ki jongi ki ba jing tip yang i ya kaya kayeng jong kini gibrio balada ngilap hang no kunu ka jaka ru lada urung hi apo uput usam jong ka brio nyotrek berko ingin penwet ya ki bat nginom alat bakin penyat ya kata program la ni ka jing tmu ka jong ki banwan si ya kata kalama jong ngamtip kay ka jing mut ka jong ki ban si kata kana lama la ni kata ka cow flag ka kay ka jing mut ka jong ki ngimtip ringinom ailat de lele ru kata kalama kan wan ban yeng hapok ka briu nyuk trap basai ru syaka district administration ba syaka sorkar hadu mentang ngim sim layu i wat ka we ka statement ru ka ban ong ba ka sorkar la ni ka district administration kin khang persya ikini ki briu ban wan ban pelong ya kata rally la ni ban pelong ya kata program hapok Shillong kabalengo kalong bawat chief minister uthet kiti uang ba ka syong ka DC Kelada baru aki kam on ride ke DC ban pet ya kasuk kasan kan don jingmut ayu yang i bangin don ya ka sorkar kan don jingmut ayu yang i bangin don ya ki minister bat ya chief minister ngi kren la ka basai la ka DC ka ai ne kam ai ka permission na kaliang jong kaseng haringkat kinong kersan baki rupat ba jong kaseng ngin persya ki di brio bat lada ja kanu nu jingkul ma lada ka don kanu kolon order problem hapok Shillong hari boy bakumjur Shillong kani ka jingya lenti ka jong ki nadu no Umroi syadu Shillong lada ja ke jingja ki bon wanra ya ka thut ha ka suk kasan ka jingki kli de ban shemu chief minister ka sorkar ka jong u bat kumjuru ki DC jong ki artli ki district kata ka Riboy district bat ka East Kasil district kata kalong ka khubor ka basai nakaliang ka jong ka seng cha ka sorkar bat sikini gibrio asni wan nakaliang jong ka hidup kaya Hinyo Trap Integrated Territorial Organization banyak peni ya ka jing persya bat ban khang gini gi nong wan nong siknyam bawan ban pra bawan penjat ya ka imlang salang ya ka imlang salang badi kapis kata kapis kabade bo Meghalaya te kumtahi tangba katbang idang ya keren hi mentakas ngi panaba kimya wanshu mentakas ngi te antahi ngila ya keren badi district magistrate bagi keluarga ain ru ba nakaliang juki gila ai ka assurance ba nakaliang jong ka cabinet ru gila ayo kata ka order bakim dei ban ai ban la ni gini gi riu syek nyam hani po airport Umroi Meghalaya kinum ai ban lan te nakaliang jong ki ru ki ong ba lasai lada ki wan ru nakaliang jong ka an kin khang ya ki bat kin khang ya ki bat kinum ailat bakin tengku na kin ya kendu ya ki local population ru te kata ka dei ka assurance nakaliang jong ka authority hanrei kum nakaliang jong ngi ru ngin wan bait lasai bangin pen i ya kata ka jing sha bat kabor jengi ki khasi ki pon pikon kamai Meghalaya ngin wan lasai bagin wan hangni ban pen i kata ka jing persya ban khang lat ikini ki riu sit nyam bawan man khang e ka bam ka di ka nyam ka ruti ka dustur jongi ki khasi ki khara ki kun jong ka pat Meghalaya tangtai Di ko nakaliang jongi kum kinong ilam jong snong ni ko Umroi we ni rang snong ha ko poru ba long ku chairman di san di ba snong hadin bangalayo ka jingtip lang baka telefon mene lang baki nong ilam jong sen balang bila pentip bahkan don gejingwan hiar jong we ta uhe ba tumu ban pembena ya kata ka masih bakalong ka kemi ke jongi di nakaliang jongi marman gon merek sekali jaka gejingwan jongi nakaliang jaka snong kalong ba ngilong konson ka bidi berkalo ada bangim kwa pandon kanu ka jing yahudi hura
bat aku juga por bakan nomdon kanu gajing kata ikinong lek kinongwan leng bakan ikat limsun kebadan pomroy di gajingwan gajingi kelong bangin tem ni kata bat kawat ni nakaliang juga sang balang ru kila penpau ba kimdon kanu gajing temu lekan long bet tang nak benta ban persya kata gajingwan jong uta undong pembena masih kakimi gajing ki nakaliang ji kinong kade halo rem bang Iwan ban ya sendan lang bat ngilang concern nak benta kalau lu ada jong kenika airport hang ni ka bahap pokok ke jurisdiction jongka umroi pulun ke sini tang ketahi ke bana kaliang jonga ko munong lam senong dan bakin pau kan airport di sini hak bidi ba kenika isu lang bagi kot kubor social media ngi ui bakal along ke isu ke baklik ba ha ke jela not east ke jongi berapa we tekai ke bana kaliang jongi kumkin lam senong de mar barok nam ne jongi tingi degi bam dok mesi de ban hi ban penbena baka taka mesi ke ka kemi ke jongki ngimla ban pediang namar ba kumdo ya ubri on khana ka masi ya ubri to kha ubri di nakaliang jungi tingi persya akai bide berkata ka jing semua jungki bat ya ke ka banadu hentai kulong kumak ke lebu baka masi lele ka dok masi le ka dok masi ka batai bahai ka pat ni te kum kinong lam senong ya ka bi pening semua persya bat ngi air ke persya ni kini kesang halang namar baki wan ban muslia ya ke ka bagilong suaman suwa ki labu bet haka bide baka bam gadi ka ba kum gajek berfasi nilong hadu mentah nadu miswa hadu mentah bangadon bat penpau peng jongki akan kapon nakaliang jungi kum kinong senong niu i ba kan ni isu la dan nakaliang jong sorkar kam simkhia bantek lakam ni i ba kini kisamla ke jungi kan ni kading kanang pur na ko ikasing ko ipat age ka ba kum kinong senong ki ba pe ya kasuk kasany ha hidor ba senong ke jungi ha kidong kitang ke jungi kam idon ban ai ka message saka government lan sorkar kolong ba kin simkhia ha ka di ba kan isu kanang ba kan ni kading kan nom kelang sigui pat kicaka di akan badang don kapor kin skobha ban simkhia kanang baginumi lugi gijingja ki bakta e sungsuk sangsain hapo kan ke jela ka ni keren batu magistrate galawan ban don rekat pangi ni kesini kina kaliang jungi ngilak keren sai ngilak keli sai hatu ta ubriu uba nakaliang jongka nakaliang jongka taka parti lan nakaliang jongka seng di jongki ka begin ban penbena maka masih di kemi jongki umut ban hiar taksi hang ni pokal sun di nakaliang jong magistrate ula penpau ba unomwan hiaram taksi bat ke kubor ka biyo lesi ula unomwan la sal isi bat nakaliang jong kiru kilom konson nak dia ni bat ki ong ba kajing tumu jongki kejingwan jongki hang ni kolong ba kanemi kono kajing bom yesu tu jumut ane kata ka jeng huri hura bat kilong konson nak dia bakalon ada take ke ban nakaliang jongi ngisngo ban penpau hang ni kolong ba nakaliang jong ka district administrative lu lesim khiahi ba kanomdon kono kajing huri hura bat kam kata ikinong likwan leng ba kan ekat sun berang ni ko